Kublay api barok ki parlok ki parajor ki ba ik ki baton ki batiang hapo ka bri unyo trap unyo skumbat hapo ka jelahi jungi barok ka we hapo ka nigas dit mi kalia ka jungi de hoy parlok ngadon hangne ban yakran bat pi kendiat kunsot chapang ka jingja jungi MDC badon burom jungi dang ka Voice of People Party ka VPP lani ka taka bangi tip ka de usumbol jong upra te hoy parlok kumba pitip bat kumba piyo i agini ki jingja ki bom jukja lane ki bom ngim juyo i bat ki ba ngim juk tip inre nga kwa pat ban ong hangne naga benta ka chongpi kum ki paiba kum ki parlok ki parajor inre watla itu ikong lane itu MDC jongi ide ilale ya katu ka kam lane imle ya tu ka kam inre ya katang impatip ya ki jingsisya inre ka epat ka ba nga kum ubriu lane kum utau riu pai ba habang ayo i ya kum kini ki jingja lane habang ayo i ya ki social media habang apek ya ki mobile habang apek ya ki kino ki FB ki Instagram ki YouTube bat kum ta ter habang apek ndreken me ke jingin thok ka pun jaj ka pun rekom ya ini ikong beli ka ka daw bat balai pi komen bat balai pi thok tang dagi kintin ki bom tip ya ki jingsisya Indre pisu keno lem kanong rim ken mau lada pi keno katno kanoro Indre pai ba de ula tip don gitu kiba bisni don kiba le yaki Indre ngin sedip ya kita jingsisya enda ini ikong ilakot enda ini ikong ilawan naga jaka sumar ngin sedip ya jingsisya pinang man keno yo kan wan kelaya pi ngan ong lupa ya kata kum ki para ba hapo ka bri unyo trap unyo skum inre toke ngin ya nginom ya le ya kum kini ki chakam lane nginom ya kentho klumar klem da tip ketenrai bat klem da tip ya kadaw inre pisu kentho klem da tip ketenrai klem da tip kanong rim ru pisu kren labla kamlong ka bapha ken mau perlok lada pi kren ma pi yo ba ki wei kin kren kham palat ban ya ka ba pikran haka jinglong briu don ki jing bakla don ki jing duna don ki aka baro we pa we briu ngimla ban ong ba ngibyang naka sispa chaka sispa ngibyang baik full ngimla ban ong don ki jing duna don ki jing bakla kumta perlok ba haka ni ka por bat haka ni ka video ka junga menta pek bat snap ha ngan ong ya pi kumne dongin nom ya don syuk kata ka mention ka ban ya ngimia don syuk kata ka mention inrengi don ka mention bangin ya purom mar keliang bangin ya ik mar keliang nang ba kiwe kindup tip bangi ngilong kita free new trap new kumbasta pan ya teli ka we melon pa kumta perlok be ha ka ni ko tang kini na keliang ka junga denang ni sakmat ngin sa pek pat ya ki jingsisya hatu ka deina kam dei ya ka tu ka ba riusim kabu ki kwa ban penjot ya ki kwa ban that ya ban that madan habaro kawe ka pertei sin balami social media katno kata ka kerteng ka jongi katno kata ka burom ka ying kesem katno kila di tato yalong ye man ndri om tang ye ndri wat ya piru kila de sisya ya kata ka long ren ye ka mar ye ka jongpi ndri ki basniu kin apek ya ka basniu kumno ki yo ban trap lane ban trap ya katu ke briu lane yau briu de kumta perlok tang kani ka kintin na kaliang ka jonga de blesibun nga nge scam blei unun kerku bat pi bat ya ni kong blei un kerku kerdo ya pi kong bat ba pin yo ka met ka pakoi ka bakya bat ni kermen scam hiru na kani ka jingja kam don ka basniu hendre ki kwa tang ban pen tho bria ya pi hendre ngi nge scam kong ba pin don deng ka met ka pakoi ka bakya bat bapindang pensyai bapindang ta kari bat kajai bedriu ka jongi wal lada ki wei ki peng ki keno iya pi ndre kong tanggane nak liang ka jonga nga ai ki bok riang bapindang la ban trebha nang ne syakmat bapindang la ban yo kamet ka pakoi ka pakya bapindang la ban tre khampa syusunga khle sibun ya pi baro ki parlok ki parajor ki bait ki batya kublei ya pi baro lang do blei un kerku kerdo ya